ngait U Blei pi baro hakerteng bathyang jong utrai bo nong prim jungi U Jisu Khrist tang Katto katne akwa banyasyllok ani kapur Shapang Henry utli kiei ki bangi don kam banle haka jingim kum ki bangeit ha U Jisu Khrist kita kilong kabaningkong hasua banduai ngidei bandon ya ka jingeit kabaskem ngidei bandon ka jingeit kabaskem yo anis kalnong ka bakasaw khon bakasaw ru ko ong nadapin pan ya ke eru nanga haka kerteng jonga ya ka tangan leken su proverb lai kalnong ka khot kabasan ko ong tungai hau trai dala ka donot barok barwat shania hala ka jong ji semakata kalong ka bapen Kynmaw ngi shapang ka jingeit bat ka bynta ka baar hasua ban kren ngidei ban shahshkor kabamut ngidei ban skap thu bha ka ei la kren kani kan ya rap ya ka jingim kum ki bangeit kum nungin ai ya ka jingshai henry om ban penrem ne bisar bom dei ya ka ei habangi hem da tip tikna shu Jacob kalnong ka baningkong ka khot ka bakat khandai ko ong namar kata ko para bangeit baieit jonga ai bau bru baro unlong ubakloi ban yo sngo ubatut ya ka ban kren ubatut ken ya ka ban bitar kata ka pan sisa ba ngidei ban shahshkor bha ka bynta ka balai hasua ban penlut ngidei ban penyo haka jingim ka bamut ngidei ban kensau bat ban perkhat ayu ka ba kham don kam shwa ban penlut ya ki bangeit ka thoru bahasua bangin penlut ya ka por ba khadu bat U Blei ngidei ban kensau ya ka spa ka ba kynja blei kat barang don ha ka ni ka prathai nang ta su proverb kalnong ka ba arpoi kat khot ka ba arpho ko ong don ka jingin show ka ba kodor bat ko phniang ha ka ying song jong ubastat henry ubriu ubabit usungu ya ka kabamut bangim nang ban panan kam ngi punlut lut phut ya ka jingim banta ka basaw hasua ban tho ngi dei ban pusan kani ka thau ya ka jingim hasua bangin le ya ka nu ngin hap banda pusan baha la kan dei ne em la ka ya dei ne em bat kamon U Blei namar kani kan sadat junom ha ka jingim jonga bat jongphi hasua kiei larangi ngimpusan baha bat nang ta ka ktien U Blei sam kalnong ka bakhat lai khat khandai ka khot ka bakat saw ko ong tu ai bagi ktien ka sentur jonga bat ka jing perkhat ka donut jonga kin long balap diang sngo bha ha khamat jongmi a trai bat ka bynta ka basan hasua ban ino ngidei ban persang kamut ngim dei ban ino jendat ban kanran din kani kam thau tang ye ka jingim ha ka do henry ha ka jingiasyllok ka jingim bakanja mynsiem bangin yaisakri bat yaine scam hadu bakut galatia kalong banan riu khot ka bakhandai ko ong tia ka bale ba bha wat ai bangin thatchu namar ha ka ya babyang ngin yo ot ladagim dedu borno sam riu ka khot kalanong ka khot ka basipo ka ong naba mi a U Blei mela tenju yangi mela prang yangi kum baju prang ya ka rupa bat ka bakhat du ban riu hasua ban khlat no ngidei ban mat ya ka jingim haba phai ha ka jingim ya ka ba ya ka menta ngi tip bangi im bat bangin sayap henry kamkut tang kata namar baki kiei kat bangi dang im ha ka pathai midon kam ban im ban le ha ka jingim kum ki kristan itip bangin hap ban ai jingkhen kum ta shwa kata tungen kala ka bamut bat pdiang ya U Jisu kum ki jingthau bat themai ban le ye ki kei baro isikel kalong ka bakhat phra ga khot ka bale ar ko ong nabangam don jing skobha ha ka jing yap jong uta ubayap ong utrai U Blei namar kata tu phai phi bat tu im Kine kin riu tuli kiei
ibanga lakwa barmara ani kindat tang kum jingiasyllok kaban long le si ka kyrkhu kaban long le si kiei ki atiar haka jim go jungi ba kumnu nginang ban pelnan kam la kalong hagan ke pathai ba ya kata ka baneng lawe ka ban sawan ka ba ka jingim mu jika dementa ban pengkre ka dementa ka bangin im bangin yai trei bangin shakri bangin le iki baro ban long kanuk sa ba ha nam ta kitu baro ka bi asno ba kitu baro ki badai ban yo ya ka jingshai ka jong U Jisu Khrist tang ini jingiasyllok ibarat hanya kermen scam ban ngeit bakan long ke kyrkhu ya phi baro kiba shahshkor kiba ai ka por ka pokodor bakan long shisha kaban ai ka myntoi ha ka jingim ko jong phi kham tam lu kan long ka jingkermen ya ka jingeit ka scam kat bangirang imane hakani ka pathai U Blei kyrkhu ya phi baro kiba shahshkor ka U Blei na kam ta ka buram ko jong amen.